Kalau ke kaba mo so thamula so birea kum kiri orang ba pi ngasotna ba I ba ki khli ka sinem arjar khat saw por bang si ma larakin jindla bot be ya ka to ka jingpen be ka ba ki la ya tho mo akilap thai ko bor menin nga trai kanumi ka ta ka jing ot ka jing khnim ju ki nongrep ba ka don ka ta ka jing ot kilo akapor ka bangalong si mga kadon ka jing ot ka jing khnyum ba dai na ta daw ngala her sapo yodo bandon ka jing kudu hapring ki nong thiet ki nong rep bat ki nong khai ki nong de ki nong rep amu nong ba ki nong thiet ki nong khai bat hadien lai kran jinglang lai tai ka shemba kadon ka jing ya penbet na baro ka jing duna na boro arliang kadon ka jinga baklan le se na boro arliang to por ba nga penbet ko ke sur bakan don ka jing penbet thamai ka ba ka discouncil hi kan da bo mo record ya kata ka jing kot kadi kata ka ba penlong bang ni sapoi ko to rai te ka tu kadi ka jing penbet ka jing streamline ka jing penbet ya kata ka jing don kam ban bani adjust bani kanu kilo mo kam dei kata haba ong ka jing ot kamot ka jing ot shu ot be laki laka kinong khai ki shuat bi laki laka yo marep shipho khat san kilo arpho kilo hateng kami ke jingot abagami ke jingot ni le sayodo ban penbe bat katu ka de karai ka play menjur da kinong rap bat kinong thit jor kinong khai kinong rap kinong khai ha kinong rap katu kam de ke jingot ka de ke jinge penbe namar ka don kata ka jing duna tho leni ka jinge su tho jimot bala shim ya karai jing kinong rap lada ke district council lada ke bobot hadin kata bat kani ke isi ke bamanta ke balai lam jo ba kita su kibot ya ke to ka baki clear manta ban keno ya kanumi ke jing khnyum ke jing ot baga jing le hiar jong ki bang seyudu ka panpau baga don kata ka jing ot laki laka ka jing ban benyi ke nongrep te ban keno baga jing ot ka sedang te ngatrai kala bendai tang ke jing keno ka jong ki ka jing kren bitar ka jing kren hi ba phin le no ka kam ba kin super khap be tanam ta election lani ka politics kam lang ka badai lek ban clean ni kinong khai lek ban clean ni kinong rep kini tho ja yu ka por bo ba arden ulo cm kai ga baja ka long em ka jingkar khu ban shukuno na bar ban shukun tho ba kata ka jingot ka sedang ha jo ba arden ha bangi streamline ke ka long ke ka ba snow biria snow thamula le se company ka ta ka jinglong nongelam ka ba ka jinglong rangba ka jinglong nongelam te ai ba ki nong rep mo kin saw kala don ka jing penbet kat ka bangala ban kan mau ba hapo ka san pho kilo kala don ka jing penbet kadi ka jing su thu preng ki nong rep ki nong khai ba ka nom don ka jing ot ba ki don ka lada palat nang taru ka don hi kat tu ka ba kili menjur lang haki kam dei ka jing ot kadi ka jing penbet ka jing ot kadi ka tu ka ba habwan nong rep hayo shu ot bet kat san ar pho kilo klem alat yo nong rep ani keren kata mo kadi ka jing syak nyat ben jong nong rep ba kata phina klinik nong rep kin batai kata ka jing syak te ka bakum kata ngile ban weng bat ni penbet daga baki smutu jumut lang baki nongrap ki sngo de compare lada pi penduna no pi on no kata 1 kilo ar kilo lani like kilo mo kabiang kat kum ka jingkhia ju ka kho lani ka jingkhia jung ka kim su pher ka kriya ka sang ya kata ngimong ka jingon kadi ka jing penbet jungki ka jingot temut kadi ka bau suot be tu nong khai gen ya ka marep mo wan panap nong na ka sibur ni ot be 10 kilo ot khasan kilo lada ngim su tho ya ka tin jingot ka bau nongrap usu tho kamun toy begini keren